ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Eastern Jaintia National Council, kabalong kaway ni kiseng bahalang Bapaw Khamat ha East Jaintia Hills District, ha ka arpu pratrik ukalalangkot arzar arpuway. Kalakan thok teng ya ka sarkar jilla kabala phakem ya ki khatnyo ngut kinong trai barit barya hadin ka jingyap jong ki hinreu ngut kinong balla ha ka wai ka krem Dewiong kabadon ha ka wai ka jaka ya kabala tip gum ka din Shylla lalu kabahap ha East Jaintia Hills District. U sambormi lingdo u balong president jong ke Eastern Jaintia National Council ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor hanong ba Shillong ulo ong baha ka jingshisha ka sarkar kaladai ban phakem mardor ya uba bison Shylla bat ya uba tiuli shadam halor ka jingkno baki dai ki badon kti ban phati Dewiong beain ha ka par Dewiong ka balong trai da uba lar bare uba sambormi ulakan thok teng eru ye ka sarkar jilla halor ka jingbam phakem ya uba bison Shylla tang nakadaw ba udai uba Shipara trai bat menteri ka sarkar jilla uba Kyrmen Shylla uba dairu u MLA jong ka Kliriat constituency nakalyang jong ka seng kala dawa ye ka sarkar ba kadai ban kemno mardor ya uba bison Shylla bat ye uba tiuli shadap kibala sha kenno don kti halor kani ka kam amban kem ye uba larbare namarbo udai tang utrai jong kani ka par Dewiong akai bai dai bar ketua gawe ke jingja ke basnosi ke balak ja po den selalu East Jaintia Hill District ke bahado nrimut ki barjela ki batre ke to ke par Dewiong ki layap tenre ke ba isnosi ke longba balai ke an ke kem tangai kirit kiria kita ki khanyang mut ki basha kem ki detang ki manager ba ki labor henre lada ki try kapar ki Pyntrei be anya kata kapar ngatrai kita ki barjela kinomban sya kita ki than ban trai ban kata lada amdan ba yalam ki ta ke ba nang ta ke ba niyo I ka kum kila kathai ku bor ba u home minister la kamba ka try jong ka jaka ke deu ba lar bare ma henre mo upat umdan jingtip nene omde mo uba Pyntrei ke to ka par kum ka jingkam jong home minister henre ka long ka e ba sngo phla lenengila banong ba kadang ke era ke Shylla nama kumno utau tripar tip badan Pyntrei kata kapar yang kepada kispa put kala jeliu sepo long kata ru kowe ke bani snow phla teladangi phai sa kato ka statement ke ba kitu ki barjela ki badan jinge dei ba kitu bala khlat kila ai lang ba kila pathai kubor ba kato ka jakang to kala bande ke jong bison lene jong tiuli ke bangi tip bo bison de humen jong wena cabinet minister ba Kyrmen Shylla tengis ngeusi banyak ibak kejuk ke jingja kala ja po ka kesan hakaba khan riungut kila ngam jelop lene kila yap jelop apa kato kathliu henre kambam portang sitayo ya ka an ban kem nadu utrai par nadu utrai nang Pyntrei ya kato kapar telong ngeu longo pat bale menta ba ngisuba badan kti kita ki badan ya ka political backup wat nakelyang gitu ki dekhar ki batreng tolu kira penpau ka kerteng henre ke ba ilungo ka long ba bale kata ka sarkar ne ka MDA government kadang buri ya kata ka kerteng ka jongki ka jingkeli ke bangi kwa ban bu akhmat ka sarkar ba hato ka an ka kem tang ya urit uriana ka an ka long selen sare barok ngikum ka Ejnc ngim chukwa ban tuklar ya kando ka kam ka jam po ka district ham tama ka baidai ba ka business ne ka jakpo jong pai ba henry ka ba pembore ni ban wan shene ka long ba ngila iba ka ne ka jingle jong ka sarkar MDA kala penyap ya urit uria wat habaki kisaki sebut ngatara ka sarkar kala don kumno uta utrai jaka tip ya uta melik Pyntrei ya kato kapar kata kalang ngimla ban pediang ta hatong ibo ka jingkeli ya ka police department haba kila tip ba kato ka jaka ka de jong ular bara kila le ayu ya uta ular bara kila kem ne kila shim ya ka custody u ban shim ya ka statement na am teladangi pat sa ka jing statement jong home minister ba ong ude uta ubriu ba shlur bom tieng ma ude war henre ka bangi ko ban ong kalang lada ude war na upenar na kasina ubhoy haba udon na kashuki ude ban don kam hok ya ka bor ka jong omban suhe kinyata po ki press ki media lada
Home Minister jongi ude sha tau beri ubaslur ude ban phak ke mardor ya kita ki badan kti ban Pyntrei be anya kita ke par namar ka kum ka jing suba jongi ka seng ba ki bat tre kita ke zaka ka de ka kum ka statement jongi to ki bar jala de bison Shylla ba do tiuli shada ban ngitip sha ke daru ba ki ne ki beri ki don ka close connection ba ka MDA government kata hi ka bangi kuat ban poyang ne ban penpau sha ka sarkar ba ka wei ru ngi bu ka jing dawai ka sarkar bala da ka an tolong selen sare bara Sneu hakem nadu utrai par nadu utrai jaka hadu kita kiba Pyntrei kita ke par namar ban sukem kita ki khanyong ki labor ki manager kam dan jingmut lada ki trai par kin kwa wan violet ya ka an jong ka NGT ta bale kita kumno kita ki briu ki ban nabar kin sunut ban wan ban su ngam ya kata ka ting dak spa put bale utau trai par ujor sa ki pulit nadu ka por ka ba mensua ngathara lada ki nei ki bar jela kinum yap hadu mentah nginom tip bakadon kata kajing trebean ya Dewiong apa ka distrik kajongi hakajing sisai akabaide bar kene kajing khayi ya Dewiong nakapor sa kapor ngitip bakal ade na ko we na kamay jak po kajongi andre ka ba ipla ka bamenta ka long ba kensan ki sumi kita ki high level ki low level tolong kamdon su kajing sngo thu para makiwat tang para ba business ka to dala kamdon kajing sngo thu para maki banyak kebangin su ailat ya kita kibadon kejing close connection bak ke government bakin su kamai spa ban kejit ya ke spa pai ba nakalian ka sengim ban se nang ne shikmat lada kam ye bet kat kum ko sur pai ba ngim ban se ban expose le ne ban bu no sendon ka complain what should do DGP le ne shaki department ki ba ki ba de ban pet ya ke ne ka kam takat kum ka jing statement jang deputy chief minister ro ba kini ki kam ki Dewiong ki yat lang ba ka chalam Hendak hadu mentang impat tim lah kadai ke jing sisana kadai ke bas kisukam. Hendak ke kamrami ke jong kata kadai ke jong ka DMR ke badan pok berni ke badai ke exit point. Jong kini ki kali Dewiong ki balik sa asam kadai ke kamram ke jong ka ban check ban strict ke checking ke jong ki ban penting kena. Bagane ke jing kam ke jong deputy chief minister ke long ke jing sisa bagine ki kali ki yat with the proper document dan dah kata ke calan amar kumbang ila yo jing tibi baka kene ki bamenta ki yat yang baka to ka calan ke bakat kendai 1000 ton. Tak baki dang yok ya kacalan kedong tang nyu hajar. Kimpat yok bakat kendai.